ka school St. John Bosco Boys High Secondary School Sora ka khot ka wer ya pi baro ki khna school barim sha ka jinya kenduk lang ka balong kum ka sni burom chong baro ki khna school barim lani pas people day kata hakan riu tarik urisau jong usnam ar hajar ar Kabanlong High School St. John Bosco Boys High Secondary School Sora. Bar hakatay kasni en sa taru ya kasang jong ki khna school barim jong ka school hakabakan sa don ka jingjit ya kinongkit kam hakatay kasni kibankit haki kerdan ba fer. Ka program hakabayday berkatay kasni lapniyat kumni. Nadu kapor khnay baji hadu ishpau baji menstem en sedang da ka jing penrung kerteng yeladi bat kabay penrung kerteng ka long shispa tengka marway kapisa ka banlong kum ka jingkan show na kabanta ki jingdon kam ha ka tay gasni bat ya kuy pat ki jingdon kam jong ka seng ha ka jing sedang ka jing ya lenti jong ka kumta la dadon ki bakham kot bor ban kham peno las ngu yaki shpo baje hadu khat ar baje mansni jing yalang jong ki khna school barim bar ka jingjit ya kinong kit kam khat ar baje hadu si baje no phaisni kandon ka jing yabam jalang si baje hadu ar siteng kandon ka cultural program bar ka jing perskham ya ginong kitkam lai baje hadu staw baje ka jing ya di shalang ka basketball football match habdang jong ki pas people lai baje hadu staw baje kandon ka jing ya di shalang nangta ka basketball football na ki khna school barim hi san baje hadu shpo baje damit kan sadon ka tamasa lekmen kum karwai ka sew bat kapot katem na ki khna school barim kumta la kerpat ya baro ki khna school barim jong katei ka school bakin snobha ban plaj por khnang banwan ha katei ka sni ka jing khot snobha yaki batling ba ka jing ador ka lang ka jong ki ka sni kan salong ka bajab